Kani kedai bati CTV, bat pidang pet yaki kubur baman kasni melawan Rashapi daga BDW International School Shillong, day boarding and daycare. Admissions open. Ringkat bat ke Orange Nissan Lum Sopo near Fire Brigade Shillong. Hadian baka Ministry of Home Affairs jong ka sarkar pedeng kala penmi ya ka hukum balasya iki kena ki bapule kelas 9 ber kelas 10 komjo ya kino hikai bande ceki skol ka bati CTV haka artarik mentau nailor arajar arpo kalayo bantua jengmon na menteri sarkar bakmi ya katnat pule puti haka ni kejela ka ikara jong ka sarkar Meghalaya halor kani ka benta na kaliang ubak lakman ramboy ulaong bakat kum ka jingtha jong ka MHA haka arpoi terek unaila mentau snam arajar arpau kalong balasya iki kena bar kino hikai ban net ceki skol om ban palong skol hanrei tang baki kena kin yo jengerap na kino hikai bat baki kena kin IT ru iki kampule ki baki la pendap na layeng ubak lakman ramboy ulapan kemaru bakat kum ka hukum jong ka sarkar pedang ke baningkong kalong baki skol bat ki wedi ki jeka pule ki dei ban khangshwa hadu ka laipo terek unai lor mentau snam arajar arpau tat hadu bandapan benda nda kumoipan kumbang itip bakarai jong ka sarkar pedang ka MHA ka ordar jong ka kalongba ki school ki deban khang hado live hotrik upnai September katba yaki exam long ladu la ailat nadu kini nadu strict September o akas shanangi kila ailat yaki exam ban pelong den ta kadau kini ki JE kini ki NEET kini ki undergraduate ki ba long ru kin la ban long ta tangba arfuitrik nadu arfuitrik ubnai September arhajar arphel ka home ministry kala ailat ya ki nohikai bakin lake school baki khana ladaki kwa ban yo jingtip ban lake wat jingtip school amman lake class hanrai ban lake wat ki north ban lake shim ya kini ki assignment zane ban submit ka assignment kini kita ya kata ngile kren menne badai tak kadau namar baki bun ki school ki secondary ki higher secondary ki de ki quarantine center ki de ki karena kila bandon ki karena care center ru ta ngila don ka meeting barok ki khatway ngut ki deputy commissioner ta ngila ai ka we shim ka we karai ba barok ki institutional ki institute ki badai corner care center de ban waket yaki hapo ka by khatsan terik ubnai September arhajar ubnai Oktober September arhajar arpheu kemod hapo khatsan terik ubnai September arhajar arpheu ki hapan vaket malakim vaket subo ki don ki college ki ba ki longkar na ker center kumno kin mila pelok exam den to daw kata ngila shim ya karai bat kabaar kalongba namarba ke ekbaran kam naduk arpoitrik shaneng pat ngila ban ai nakaliang ka sarkar ngila ban ai ngila da prepare kat no ki syllabus ginle how no snem kat no ngitrangket yakine hak arpoitrik shaneng ngila ban ai yak ka plan jong education department kumno kat no ki syllabus gin ai kumno ki exam pattern ginyale hakano korkom tadai takadaw nadu arpoitrik bukan September kamot kinohikai kilala banle ban ngi kini information hak bide bat ki syllabus ki menpoy hak kata kapor nang ba kinohikai kilaban penting kena school baka ka ba ki subject ki ba ki hab kilane kilenong ki ba ki hab banile exam na marba hak nam ta class 10 batka class 12 dan pada class 9 10 11 and 12 ki don kam hi ban visit ya ki institution ki jongki ya kan kumno bagin lepat ya kita ngi sekren kala pengkhe lut ya barok ki formalities kumbalai krenman ka pon api ya phi nakawe ka por re ka sulong ba ke ka bangi prepare na dup na April ngimot ba subut tang 40% ngin ot handai ka balabam hadu ubnai September temot it taking to consideration sakat not benai ngin yo long class but ke absorption capacity jong ki khna halor kata ngilarai ba kat no percent ba ngin ot life 100% na 100% 100% ya kita ki baro ki khna school kinyo kinohikai kinyo by the 21st of September arhajar arpheu khnang ba makipat kinyo ban ai syaki khna pule ki jongki but larajia ba hadin ka life hotri ku benai September kin lo yo ban long school ru
kamot ki no hikai kila ban hikai ya kita kilan nong kiba ngila frame Dhaka Education Department.